Hangne ka janmiet ba mynta nga don hangne ka wah kaba ki khot ka wah Umtyngar. Bad ka long ruh ka wah kaba itynnad haduh katta katta. Phin shem shibun bha ki rawan ki wan hangne ka jaka mynta ban wan khwai ban pynjahthait ïa lade. Hynrei ha kata ka jaka phin peit bha, phin i ba don shibun bha ki plastik. Bad kane ka la pyn aïu ïa nga mo, ka la pynkhuslai ïa nga. Namar kane ka jingitynnad jong ka jaka. Lada ngi ki paidbah ngim lah ban pynneh pynsah ïa ka wah mo, ïa ki wah hangne ka Ri Khasi jong ngi. Bad lashai shisngi khlem pep kane ka jaka ruh kan long ka jaka kaba bun tang da ki plastik. Hangne ngim kwah ba kan long kumta namar ngi i ki bun bha kine ki ïing ba don hangne harud jong kane ka wah. Te khlem pep mo ki jakhlia kin tuh sha kane ka wah. Te hynrei lada ki nongshong shnong jong kane ka jaka kim kit khia, lada ki paidbah ki wan khwai kim kit khia, te kan buh jingeh ïa kane ka wah. Te ngi kyrmen skhem pat ba ki paidbah kiba wan shane kin long kiba husiar bha ban ïoh ïalade mo, ban ym bthar ïa ki plastik. Haba ki wan ki dei ban pynkhuid ïa kane ka jaka artat, khnang ba kane ka jaka kan ïaineh sah bad kan ym kylla dur mo ha kiwei pat ki por. Te khublei shibun. Kane ka video ka wan na ka seng Webs Duh. Khublei shibun.